Hero try ki para mengai pat ki dear viewers. Aku ban pentip syafi syabangan ai kena jingkai balingkot. Bagi dan kaying jing duai haji awan snelin ni penduai ki bapang ki basitam bat khamtam gitu ki basakte sakum hagi jinglen jang kapok ki jing sakte mrau hakai jing di penbuai ki jing sakte mrau jing pet film jaklia ki jing sakte mrau ka ba im auria haka ba im film haka jing khuslai haka jing sakte kinu ki jinglen ki basniu once ki yang jing duai ngini lap ipi ka gospel but ngini lap tu ban le ngini ka jing plapop le se pila susat haldi ke pop ki pila le pi im haju si haju but kalau dai ka por ba pinyo like dut but pidan kam kum ba ka tinjong blai tu ban ya plan para banget hi ye kita ki pop pi ba ka jing duai ba hak kala sibun kum haki por ki apostol ngi ba ki bri gilet ban plapop haki bat kum haki por jong yo anes rung I baki let man plan kat kum gak ti jong blai haki ha blai man plan re bandan kita ki saki jong blai ki badan nya ka bor jong men sim khut ban pan be no ikti ki men sim bamman khlang phinum long mra ka pop phin yo ru ya ka tin jong blai sha bakan shong sa ka do no jong phi ti ngakwa ban ai no ni ka jingkai baret kalong ba kalong kum ka jingkli hatu ka Jingkren Thylliej kadang dan mentang hatu ka Jingkren Thylliej kadai tang ya wayuar ne hatu ka Jingkren Thylliej kadai ya barok ki bangai tengah kwa pi bapin let pulihi naka tin jong blai ya ka bau jisu gong naka gospel markas kal nang ba khat riu ka khat ka ba khat nyau tin jong blai ka ong niu jisu wong ni wong kini ki dak ken but na kita ki bangai kini abe no ye giksud haga kerteng jonga kini kren pat da ki wei ki Thylliej they'll speak with new tongues ti ka shahi baga Jingkren Thylliej kam dei tang ye wei war ndai ka dei ya baro ki balanget ta tu pila yo pediang mo ye hani ka Jingkren Thylliej nomor ni I ba an penbaptis ya pi dakabor umen sim khut bat ki ai kidak kilong habala penbaptis si fi umen sim khut kadan ka Jingkren de ki wei pat ki Thylliej kan mau ki Thylliej dei umen sim khut ndre ki Thylliej ki dei bala penbaptis si fi ki dak bala penbaptis si fi umen sim khut ho let's say la da fila da kala ka bamut na ki pop pila pla ye ki pop jong fi Jesus Christ la pen khut ba fila da pen baptis fi ha ka but kadai fi pat banyo e kan ga jing pen baptis jong men sim khut pila dan men sim khut ga jing pen baptis kadai ka in feeling ka bi ong ba pendap in feeling ba pendap ka shlai no ha badan ka jing shlai kadan ka Jingkren de ki wei pat ki Thylliej but upol ruang ba la tau ba kran ya da ki Thylliej kren show brio handrai ukran show blai ke jing mayan but kita bakran da Thylliej utai ya la ka jong ka jingim ning kong koren kalau nang ka bakhat sao da fi puli ka khat ka ba ar balai ba sao pin salap untuk baka dan kambha bantai ya fi la da fikran de gi wei pat ki Thylliej bat da ka jingaya jong blai ngarung aju praktis ya kan ka bau apostol Paul hikai ka bau Jisu hikai ban kren di Thylliej apostol Paul wong haga city kinong koren ka baning kong kinong koren kal nang ka ba khat sao wong kumno wong ngai ngu yu blai banga kham kren de sibon pat ki wei Thylliej manifi takadau apostol Paul dan ya kan revelation open let por ban duai de Thylliej pe haga city judar wong to duai da kata jing duai praying in the most holy faith wong juda arpo pindapat pinpuli wong praying in the most holy faith na duai da kata jing duai ka ba ka jingat ka ba khutam praying in the holy spirit da ka ba duai how men sim da ka ba duai Thylliej tingilai I petru naki kam ki apostol nang ba sithau khat ka ba sau pra pini I hento ba haba Petras ulat yalap shabi gentle ulat lambat gitu ki banget jiu
Umpat julet yalap menuh ulet yalap segi gentle saka ying jong Cornelius leu rangba si spak mo uba way ude u gentle haba ula let yalam ya ka gospel kila yo snow ya ka tien hantu bat lai thu umno bat kila yo pediang yau mensim bakut bat kita keran pat deki wei pat kitli bat haba kita ki jiu kila yo ya kito ki jong Cornelius bat ka ying jong ki balanget ya kata ketien bagi la yo snow kila lengo ba kila keran tli ki ong kinir kila yo pen baptis mensim namar belai kila keran pat kungi deki tli kila yo snow ki bagi keran deki wei pat kitli taga jing pen baptis mensim bakut daki dak ka ba pikran pat deki wei ki tli kalong ka badan kamha kadai tangga jing sedang rai pinhap grow kani pinhap mecha kani ka jing duai thli pinhap beka kahap ningkong pisdang daki thli ki barang sedang ki ju rai hadin da pila san ka jing lang mensim ka jing duai thli fikan hambang batkan tei ka jing em mensim fikan ai boru bafin duai ho mensim bafin job ki thma jam fi ba umtang kata ba kanai bor ba fin yalap gospel ro oh nga ai ngu utrai kumba pastor Paul hikai ngada lek segi jing trai ru jaka bangan perkhat ige jaka bangan keren kai ge nga syong nga duai thli sau po minute dan ni tang san po minute ha kali duai oh nga yero utrai kawan ka bor rata kadau dak jing ai jong bleng ngalapan ai kan ga gospel fi janman ka step ladam dei man ka step ro rejan man ka step hila ai kini ki khubor man tei fi la yo ban penduai ri gi beriu penduai gi bapang elo yo ban penduai ban penkela khamut la yo ka bor ban pen baptis ru ban yalap kumbau Jesus Christ wang pinyo diang ya ka bor dalawan mensim bakut fin long kin nong phla jama Judea Jerusalem Samaria ba ka do bakut ka pertai kampat kut tang haki apostol ki kelap tang Judea Jerusalem Samaria rai ka bakut ka pertai ga dai kita ki briu ki barang ka pateng ga barang continue ka barang pateng tapi kuat banyalap gospel pinomla kham ga bor jong mensim khut karon kam ni ka ni ban keren biang ni ka jing dan kam ban yo pat ya ka jing pen baptis mensim khut ban keren di ki bagi thli oh kalau ka bor ya ro itrai oh pindah duai di kenta tentang piduai ar kenta si kenta dai tang khatsan fisdang na itu san minute khatsan tentang fil ayo pediang kan ga jing duai tli ndai fimpat grow ka piliban san na kan ga jing duai tli san na ga jing duai mensim san na ga jing duai daka jingat ka bak hutam gumba apostol Paul fi haba piduai tli apostol Paul ong ki jing perkat fi ki long gumno kalau kumno piduai do mensim ndai syu da ka jing perkhat jang fin ho ki jing perkhat kim sai so ndai ha ka ba mensim piduai mensim bat mensim jang blai wera ban duai ta ka jing duai ka bajanai entakada dan kampalat kumbo apostol Paul wong tinggal nget ba pinyo pediang kani la da pimpat yo pediang ka ba step ka baning kong kalong ba pidan kam le si pimpat kelah bamot ni hipop kadan kam baban penkut LD dak snam jong Jesus Christ ban kelah bamot ni hipop ban pai jong Jesus Christ ban pen kediak no dan kan ka pop ka bari afi kan ka pop ka ba pidang le ka bari ka ba pau i secret sense mu pipet film jakre ha pipet ke kumno pin pediang yo mensim khut pidang em ha jing yu tikedan kamban kelah ka bamot no ka ba ban nget ho Jesus Christ ka ba api dan kamban pen baptis ha ka pan yo sat no igi pop jong pima daka snam jong Jesus Christ ha ka jing pen baptis ka dan ka jing sat ya ras daka snam jong Jesus Christ ya ka pop jong pina mar ha ka jing pen baptis ka ktin jong blai ka ong ba pilat saka jing ya jong Jesus Christ fi ha ka jing ya ka dan ka mi ka snam filat saka jing tap ban tap no igi pop fi mi no na ka daka bor jong mensim khut kawan ka bor jong ka jing mi pat teka dan kam ban le kini nak tada sabuk yikti pat pinyo pediang mi mensim bakhut no wa apostol Paul ha ka kam ki apostol khat khandai kalau na khat khandai gan kong hadu on rif ni bakilawan gitu gi banget dan ki bala nget ru kian ra ki bala long senran jong Jesus Christ ki long senran ra ki pat yo pediang ki pat yo ke pat snow thu yo ni mensim bakhut dai dol ayala apostol Paul lapan baptis ki ha ka kerteng jong Jesus Christ baula bu ikti ba kilekran de ki wei pat ki tli ki de thu pa
oh ya ro try kalau ka jing shisha dan ki bayo pediang syaru ya mensim khut ya kan ka jing pen baptis mensim khut ka bakran tweetli shwa bakin let ka jing pen baptis kum haka kam ki apostol shipau laipu sau pra pini ham to ba kituki gentle kum ong ne ri Cornelius kila yo pediang syaru mensim khut nrei ha kit khat ka ba sau punyo ko ong apostol Petrus pat wong dan manu balak ban Adam ya ko kat ban ampan baptis sikini takum tala pan baptis siki kerteng jong Jesus Christ te pi bakadan ka jing pera pan ka jing pan baptis bat ka jing pan baptis umen sim bakut bat kum bau Jesus Christ ngan ban biang wong bakini gi dakin bot gi banget lada pila dai banget jong Jesus Christ ba shisha fidan kam ya ka jing pan baptis ban ai bor fi ban yalap gospel ban ai bor fi ban im ga jing im ka ba job te yaro try da like da share da subscribe nge video nang ta ka kerteng jawo Jesus Christ amen.